Ka Sarkar Jilla kadang penkre bantau la ka jongka Directorate jongka Ayush, Ayurveda, Yoga bat Naturopathy, Yunani, Siddha bat Homeopathy, ban pentikna bakini kitanat ki bahap hapo ka Ayush, kinamlong ki baleno ay. Ka Menteri katanat ka kot ka khia ikong Amperin Lingdo, ilaong bakila penkre ban bu la ka jong karukom trekam ya ka Ayush, Human Resource, ban pentikna bakanom don kano-kano ka jersi hakarukom thongkam thongjam, ya kinong trey ki badon jingedei bat ka Directorate jong ka Ayush. Katanat ka kot ka khia klatho sya katanat Revenue, ban kam penroi sor, ban penyo ya ka jaka ban te ya ka jaka trekam, jong ka Directorate bathemai. Katanat Ayush jong ka Sarkar pedeng kala pediang ban mangkhat lai teliki Ayush Health but Wellness Center ha Meghalaya. Kanu ketur ke bangalet kadai ban result in action. Masya yo kumno biang ki HR sanctions kim don again means a don problem. Kalau request ki officers mene hadin ketu kecing yai bumti jonga ka bajandap shisnem hakan ke department bangide ban baik ba kanu ke bangile kadai ban conclude logically but kadai ban result in action. Kawe ka duka